penlong ya kari India kabakiyo kabaroy banjeng hala kichat shwa ka hajar sau punyo ban pendu no ya kanu kajing snow shate mrau haki bor de jingsen shar nong wei ban snow sarong ha ka ban kintiyo ban penne pensa ban penroy yala ka jong kariti ka dostur ban te song ya ka jinglong ka wei bat ban nyau burong ya ka jinglan nadi Kiba Shlur na ka benta kari ban pendat ya ki kamram bat ki jingkit khle bla benshat hanga na ka benta kari leshwa ka office jong block development officer jong ka Mawphor CNRD block rengkat bat ki wei ki tanat terekam jong ka soccer hapo ka Southwest Khasi Hills district mentaka sengi ki lapenlong ya ka awareness program ka bahap hapo ka jan jatiya gaurav divas campaign hamara sankalp viksit bharat yatra hamadan jong ka upper primary school penden umcharan Southwest Khasi Hills district Hakani ka program UK Tiwari IRS Deputy Secretary Jangka Sarkar India Ubalong Hakachu Kapor District Prabhari Officer na kabenta ka Southwest Khasi Hills District Kilaya Don Lang Kanthobya Upa I Lauranyang MCS Block Development Officer Mawphor CNRD Block Lembat Kajingya Don Bantalang Kinong 3 Pat Kiwei Department are being constructed in Meghalaya through the PM Awas Yojana. Gone is the era when the poor in Meghalaya had to walk miles to get. Long bang ya ban use by the right to participate tang katai ng kuang ong nak ta jong pi namat ai ka bagi la syam ni bor ka bala dap ka long ba hambo na pang jong i kum kinong song snong ha jaka pangin pun kami ka to ka hok ban ni sim bentang ni kampan kam ban ya ka hok ban knyung lan ka hok ban komplain te ka ai ka bang amut ban ong ka long ba ha swa bagin komplain ya ka jing bombiang la ka jing bom khun ya ka no kam ngam da di tan tang nam ta skip si spas ni Baru ki Skhim juga sina di department nang yung ka PMYG ni ka Skhim yung nong kendong na ni ka NSAP ni ka Skhim pension mat kiwi tingi haba ni sim menta haba khot meeting yung gi pangin wan na snong kata ka ga benta ga baning kong ladang yung wan na ki meeting snong jogi tada i khot yung gi ban plan ni ki development na po ko snong kasurok ka badai banyat nang ni ka footpath ka badai banyat nang ni yauta ikong ita iba dai ban ai yang semblang ni syong ya kita kan meeting snong ngintay banyawan Ladangin yawan hadin abun mang kumno gani kasurok kaya nang ni ngakam penae pi kampana pi kambuan meeting lada pi wan pula dai ban ong du to kapor bala si kamu yang ban le ya kani